Haga janmiet jong lai terik ujiliau arjar pesan. Kilat Batai kubor ke Shillong kum ka kamram banwat jingshai Halor ke jingja ka bede ka jingja rengai ki syukurim. Uraja Raghuvanshi bat ka sonam Raghuvanshi ki bede na Indore Madhya Pradesh ka baki pulit kilayo tamno ya ka Pynïap uraja kilalet bani kendo yo superintendent of police ka East Castles uba Vivek CM. Hakani ka jingi kendo kilat Batai kubor kilawat Jingtip Halor ka Pynïap jong raja kabagi pulit kiyo tami ka Pynïap akan opai singi jong ka arterik ujiliau arajar pesan nariat arliang hajan kakshat wei saudong haba Batai kilat Batai kubor pa Vivek CM ula Jingpyntip Halor ka jingyo kurip ka pulit ya ka waj kumjo banyo ru ka phone jong raja kabakatei ka jing Batai USP pat ka klempau AA ka Kyrwoh ka blapha do SDO Civil Subdivision ka arterik ujiliau arajar arpesan. Haga jing Batai ka ka baki pulit kilap uba Vivek haba kren kaktian nongwei ka bangin peni shapi klem da ot ya ka ba ulaong balayo group ya ka phone jong nong Shah Pynïap bat Atiar ka bla Jingkam ka de ka daw ka waj ka bla Jingkam ka balayo group. So recovered the weapon which was used. It was daw, the knife which was used, and that has been seized. Nang tau la peteng ban ong mangimla ban kentaj ya menta kumta ai baki jing shisha kin pau hoj la Jingkam ye ka Atiar ban Pynïap brio bat Jingpyntip la ka jing tmu ka dei na ka benta ka jing lute ne ka Jingpyntip ben ne keno ka mat habedeng unong Shah keno bat unong Shah Pynïap. We can't rule out any we can't rule out all possibilities. So let the facts come in, and yes, the weapon was used to murder. Whether the motive was for robbery, or if there was any vendetta, or there was any form of hatred, or any issue in between the accused and the victims. Hadien bala ong kumtei na kaliang uba Vivek ula beteng biang ban ong ngidon kam ban wat ki jing shisha kin sami indangi lawat Pynïap shushu. Ngidon kam ban wat ikani ka jaka bat kiwei pat ki jaka ban yo ikisaki kalong ka bakloy ban ong kumtang ngidon kam bandang hab ban wat Pynïap shushu. We need to find that out. So facts will come forth as and when we investigate. So we need to look for more evidence in the place of occurrence. We need to look for evidence elsewhere also. There's no doubt. In fact, I have already said it's a case of homicide. The body which we got yesterday, the person has been murdered. There's no question about it, and we've registered a case also for murder, common intention, and for destruction of evidence or non-disclosure of trying to hide since the body was thrown. So the attempt was to try to hide all forms of evidence. So that section also is there. So there's no doubt that it is murder, but we have to find out what is the motive behind it. See, we can't say that daw is available everywhere. You can even buy it online. So we'll have to find out. But what I can say, it's a new daw, just used for this purpose. I mean, it's not an old daw where people use it every day for cutting wood. It's a new daw, but just for this purpose. See, we can't say whether he was killed and then thrown. But yes, once we get the postmortem report, then we can ascertain from the kind of injury whether the injury out there is fatal for him to have died before being thrown, or whether he was alive and being thrown. So we'll know from the postmortem that yes, he was thrown, and because he died out of the fall. So that will come in the postmortem report. Nang tau loong pat baka jing tmu jongki kalong banyo shushu kisaki lom kumta kan long tang ki jing buddur kamdon jing artetien baka deka kies jong jing Pynïap prio kamet kabingilayo hanin kasngi deka jing Pynïap prio. At this juncture, it's premature to say anything. We need to find more evidence. Our aim is to get more evidence, then we can say something concrete. Otherwise, it will just be mere assumptions. Balayu Shillong Mail kwa ya ka jingshai namar ka nega jingja ka de ka blakta ya ka nam jong ka rikhasi ka ritib brio tiblei
Hadien ke Jingkam jang kilat pathai kubor ki bana Rithor India pakani ke Jaka ke de ke crime prone hills. Pala daum la ban pinti kenai ke daw kelak ban pensotho paklai ke babon bat kan tak ru ya ke kamai ke ji jangi babon ki be emja na ka kam jongok kai perthei. Habatien pej bahagi ki Shah plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki Batai kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka Shah plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la ai kan diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoi ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka Shah plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.